Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account ka jong ngi, khnang ba phin ïoh jingtip beit man ka por lada ngi la dep upload video hapoh ka YouTube channel. Ka District Medical and Health Officer lane ka DMHO Ri Bhoi ka pyllait ïa kine ki post mynta u bnai 2025. Kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Ayush Medical Officer, Multipurpose Worker, Ayush Medical Officer PG, Yoga Instructor bad Dietitian. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei u 15 tarik bnai May 2025. Ka post Ayush Medical Officer ka lait hynriew tylli, lai tylli Homeo bad lai tylli Ayurvedic. Ka age limit lane ka rta kaba heh haduh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka location lane ka jaka jong ka posting kan dei hapoh Umsning Block, Jirang Block, Umling Block bad ha Bhoirymbong Block. Ka salary lane ka tulop ka dei 40,000 ha ka shi bnai. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka BHMS lane ka BAMS degree na ka recognized institute. Phi la dei ruh ban dep register hapoh ka Meghalaya State Homeopathic Board lane Council ïa kiba pyndep ïa ka BHMS degree bad ïa kiba la pyndep ïa ka BAMS ki hap ban register hapoh ka State ISM lane Ayurveda Council. Ïa kane ka post kin kham prefer ïa kito kiba la don 2 snem clinical working experience. Ka post Multipurpose Worker ka lait hynriew tylli, ka jaka jong ka posting ka long kumne: ha Umsning Block ar tylli ki post, Jirang Block kawei ka post, Umling Block ar tylli ki post bad ha Bhoirymbong Block kawei ka post. Ka age limit lane ka rta kaba heh haduh ka dei 32 snem bad kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 15,000 ha ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka class 12 ha kano kano ka stream bad phi dei ruh ban don ïa ka basic computer knowledge. Kin kham ai preference ïa ki candidates kiba dei na kitei ki block. Ka post Ayush Medical Officer PG ka lait kawei ïa ki Homeopathy. Ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Civil Hospital Nongpoh bad ka age limit lane ka rta kaba heh haduh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 60,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka post graduation ha ka Homeopathy na ka recognized university. Phi la dei ruh ban dep register hapoh ka Meghalaya State Homeopathic Council bad kin ai preference ïa kito kiba la don 2 snem clinical working experience. Ka post Yoga Instructor ka lait kawei bad ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Civil Hospital Nongpoh. Ka age limit lane ka rta kaba heh haduh ka dei 32 snem bad kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 28,000 ha ka shi bnai. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep minimum 1 snem diploma ha ka yoga na ka recognized institute bad phi dei ruh ban don 1 snem working experience. Ka post Dietitian ka lait kawei, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Civil Hospital Nongpoh bad ka age limit lane ka rta kaba heh haduh ka dei 32 snem bad kan don ka upper age relaxation 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 20,000. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka bachelor degree ha ka dietetics, nutrition, food science lane kino kino ki field kiba ïahap. Phi la dei ruh ban dei registered dietitian lane registered dietitian nutritionist. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply kine ki post, phi hap ban submit ïa ki application form bad ruh ïa ki documents ki jong phi kum ki certificate bad kiwei ki testimonials ki jong phi sha kane ka address: Office of the District Ayush Society, Homeopathic OPD, Civil Hospital Nongpoh, shuwa ka 15 tarik bnai May 2025. Kin sa pynlong ïa ka written test na ka bynta ka post kaba nyngkong bad kaba ar bad kin sa pynlong ïa ka walk-in interview na ka bynta ka post lai, saw bad san. Ki candidates kiba shah shortlist na ka bynta ka written test bad ka walk-in interview kin sa pyntip ha ka notice board jong ka Office of the Deputy Commissioner, Ri Bhoi District, District Medical and Health Officer, Ri Bhoi District, bad hapoh kane ka website ribhoi.gov.in. Ka cut off marks na ka bynta ka written test ka dei 60% bad ka personal interview na ka bynta ka post medical officer kin sa pyntip hadien da ki la declare ïa ka result. Bad kan ym don ka personal interview na ka bynta ka post multipurpose worker, kaba mut phi hap ban shu pass beit tang ïa ka test. Ki candidates ki hap ban wanrah ïa ka ID card kum ka Aadhaar, EPIC lane driving license ha ka por ba ka long kane ka written test.